ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kajingwan tilab ko saw kati yakwa low lapan lo iginong ilam bagid khot jakwa low protection committee ben mi chakman ban pen paw kajing song khya ba kajing diaw halo kajing long jingman jong kati kawa ka baju long ka ba khoi ba ka basngor henry menta kala rong da kumwai pat haba grange kila pathai khu bor secretary ka committee uba pen scam lang so tun ulai thu ka daw ba jong kajing kala rong ka wa ka dei na kajing ti surok ha ka thai nong ko lo yagani ka project lapen trade ka dhar construction company DCC kabrang shnai ka surak ban penya so asha ka shnong maudyang diang ha East Khazi Hills district ulong mana ka liang ka committee ka bakin thop ki khandai tli gi shnong kamdan kanu ka jing persha ya ka jing wan jong ka te ka project surak henry ka kwa ba shwaban sedang ya ka jing ti dei bandan ki lat jing ya dai ba biang man khang lat ya ka jing tu jong ka khindo sha ki banta jong ka wa lo ulai thu ru ba ka committee ka dap ban yakin do yo manager jong ka dhar construction company bagla IT ru da ka jing tho ka ar phau tre gu jimang ar da ar pun rio da ka bakin tu ya ka company bakan ne AA ban thaulat thaulenti na ka banta ban ya da ya ka wa Kali kecil tendu kolong hapdeng jomi na kalian jong kawa umlo protection committee kani ke committee kadai ka association ke bakwan kalau seng ka na du di bun presiden di bangshua da ka jing sok tilang jong kandai teli kisnong na du kisnong wa amtai mo puduk kisnong perdeng kisnong lomrit kisnong lombingan kisnong sarang kisnong bangla mentrau de kani ko wa umlo kaya silter jong kini ki kandai teli kisnong te kumbang julong na du andai thai kani ko wa kadai ko wa ka ba ai ji mutoi sibun ya kini kisnong ki badon harut jongka lagalong hakarep karyang lagalong kasum kasat batu bon ki bentang i pedon kam me kini ko bat ni da snow shisha ba kadai ki khu yang ki pajba na mar kadai ko kawa ka ba khut ka ba suba ka bangila ban pedon kam ka kat ba ni snodon kam te kani ke komiti ka donru ka bor tri kam ka khwanya po jongka da ka ba ta ka wai ka jinya suthu jingmot lang adin ngala form ya kani ka association ka jing thmu kolong ban sumar ya kani ka wa amlo tang ka wa tang na kamta ka jing khut jing suba jong ka wa hanrei ban pne pun sa ru wat ya ki da do wa ki ba ki ba don po jong ka ka wa te kalalong shisha ka itnat hapo ko sumar jong ka association ka jongi ban ni iru ba ba ki buram ya ka ai ka bangi ni ya railang ban ni penbet hapo jong ka umlo protection committee te kindiat pat ni penpau ko susi ba deng jong ka jing sumar ba ne ka jing simpia jongi ko committee rai hakine ki banai ki bomenta don kajing chia ka basmufi ha ka ba kani ka wa kamlong su ka khut ka ba itnat rai ka long ka wa ka ba jobo ka wa ka ba ngimlong su ban sum ban sai ban tundun kam ba wat kijing thau ki badon ha karu la isn a la long tumba la beria ka ka bi na ka daw ki jing sau ba ka jing jobo ka ka wa te kum ko committee nilawan ya ka daw jong ka ne ka jing chaklia ni ka wa ban ni le shem Pagkaday nagadaw jong ka jingti surok siya kita ki benta jong kubaseneng jong ka kawa siya ki tan nong kolew aga ba ya kani ka surok nilalek ban ye jurip aka arputrik jong ubnai mi arajar arpun riu mentah yusnem ban shem bagadon ki jingti surok kabala ti daga surkar ban poi kata ka surok nang ni nong kolew satai sapo ni krim tekane ka jingti surok kaya leng ba la ne ka cross leng ba ya ka wa umlaw tingi shem har ta ka jing ti surok bagaway na company ka dhar construction company kadai kung ka contractor bakti ya ka ne surok ya ka ne ka jing jurip kami ha ka arpo krik kung mulai bersan arajar arbun riu de kung committee ngela penpau khmat jongki da ka ba ai de ka jing tho tum ka jing kerpat na galeng jong committee ka bashim ka jing kli ban ri ban sumar ya ka wa bat ka maryang hi bro way ba kinsno bha ban shim shwai kilat kilenti nang ba abati ya surok kanom tu ke khendeu sapo jong ka wa dena mar ka ngila ai ya ka jing tho ka ba ngila
la receive ro hane do manager jong kene ka Dhar Construction Company but hakata gaji kendu gaji kren nagliang jong ka komiti hi yemdon gaji thmu ban khang ye gaji ti surok ten rei don ban pau ba company la ne ka ki kontraktor kin burom lem ya kade gaji kwa jongi ku komiti da ka ba shim shwa ikilat jinyada ban yada ye ka khandau ba kan nom hak cha ka wa amlo ten rei hadin jong kene gaji kren ngilaya ap palai pet kat tu kan ipor ten rei mentang yu i ba kaya long hi kumju ane ko amlo ko ya saw hi kumne ku mungi i menta hakane ka midon harut jo kane ka wa te kane kala pensusi sisa sikate e ki pai ba nang sungsnong te kum kinong ya lam jo kane komiti nyamban se ban ye kendu bat pi ki press bat ki media hakane sni ban penpau sekmat jo pertai bat kamtam lengba jo kane ki kendu ke jongi midon ki thmu ban pensngau siki skor jo sarkar baka sarkar kan yo snau sa skor ya ka ai ke jing don kam ke jongi ke jing perpat jongi bat kan yo iru dati thmat jongka baka don sisa ke jing kta ya ka pajba lengba jong kene gawa ngitip bukum baka sarkar hi don hi ki an ke bakrpang ke jongka kumno ban ya da ya ka mai meriang ya ki kiwa bat kumta terter tingiyang ha kata kanong rim om bagi bisni ya ki nokino ki company ki bapuntrei ke surok lale om dang dan kano kajing thmu ban puntut ya ka roi ku par ten rei tang hen i lor inong rim man ya dai ya kene ko wa amlo kum ba ku julong bros kata man ya dai ki wa ya ka maryang man ya dai ya ki do do wa kam tam ya paj ba ki belong ki jing ki brio ki belong ki jing thau ki bokordor ki ba pendon kam ya ka ka ba boleh la ai te kat bala ni kwa ba ka ka bangi pendon kam kan long ka bokut ka busuba nang bakan long ke jing singan ya ki briu bat ya ki kinja ba im ni baro tena kata ka daw hagan ni por ni tepat ya ka sarkar ka badai pek dei khmi ya ka ni ka project jong ka ni jing sna surok mungkin sobha ban tha ya ki kontraktor ba ki dei ban trei ha kata kurukom bakan nom don jikta ya ka ni ka wa mlau ka bolong ka jing im jong ki paj ba nong snong ki bodon ha ka ni ki khandai snong bat kiwe ru te kum sekretari jong kene ka wa umlo protection committee ngilai rai ba ngin ai ya kene ka jing pun pau lung ba jing pi ki press bat ki media te aswa bingin le ya kene ru kam dei bang isu le song shit la leng isu le hakata kurukam ka bangin kentho yeno kan rai ngil de shong pakhat fani bha ha ka committee ke jongi ba din bangile shong committee ngila rai ba lada kene ke jing ai jing kho jongi kam tri kam la ne kam don ke jing buram na kalian kina puntrei kene surok dengan khot ya ki press ke media hasyan hawa harut jung wa amlau ban pi ya ke jing sisa bro dengan ngait balungba kene ke jing sisa ki bangi pen pawang ni ka ki pat ba jong kine ki dai tili ki snong kin yo i ba na kalian jong iru kinong yalam jong kene ka association ke jongi ngile shim yang ne ke senjam kabaki pajba bat kabaki komiti kala shane angi bat hagi juga poru ngait bak sarkaru kan sobha ban sha skor bat ban perkhat lem bat ban le ai halor jong kene ke kam tela de ja bakane ka jing saul ne ke jing bo jabo jong ka wa kana ye teng ne shikmat ya katana kalian ka komiti ngen sna yeshong ban simpat taki wei kilat kelenti kumno ban jam shikmat habai dei bat kene ke bentah datang kita ki kentin ai ku blai pi sai sin boleh siboni kan ke por ke berprawat ban ye kendu ban ni kum ka wa umlo protection committee habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya